Ka kubor pi baro ki perlok ki bigijinga ki bawan na ka yeng kerstan. Ki bawan na ka yeng kerstan. Kerpang ki bawan na ka yeng kerstan. Balay nga keren ini kubor. Balay nga patsingaw ini kubor apdeng jom pi baro ki bawan na ka yeng kerstan ki perlok ki bigijinga. Namar. Ngai shibon ngim singaw tuhu ya ka jim kerstan ka basisha. Ngim singaw tuhu ka jim kerstan ka basisha namar. Nga singaw tuhu ilde ki bor ki bamanshwa. Inom la manlong kita Kristan ke basisya tang nagadao bangiwan nagiyeng Kristan ke perlok ibisya tang nagadao ke ba lakha yengi nagiyeng Kristan inom la manlong kita Kristan ke basisya tang nagadao ba ki bahayeng sem jengi kilong ki ba minot manle jing seng ki bahayeng sem jengi kilong ki ba sikriyo blay ki bahayeng sem jengi kilong ki badon hakabalang inom la manlong ki Kristan ke basisya ban inom la man yo ke jim ke bom cukut Sibon hagini kisi ki perok bijanga ki bom sngot ho ikene ki basngo biang tang nagadao ka ba ki kidon ki kiwan na ka yeng kerstan andai mentang akwa man sngot ho ye ki perok bijanga hado khat khandai snem na sngot ho ye gajim kerstan ka ba shisha ho nya le jing seng man lagasi hado khat khandai snem ngadap tu kapor nga sngot ho bat ngayo sngo ye ka sur ka jong blei ka ba khot inga sa ka jing kala ka mut bat ka ban pediang ju sa ka do no bat ban sikri u bat pen sngo ba man le ka mon jung sibon he ni gisi perlok bi jinga ki ba shenia ta ka jing le chuki sibon na pedang jongi menta ki ba sngot hu ba ngalong ba minut man le jing seng ngalong ba le jing seng ngalong pendep ik program ngalong uta ubri ba imbaha ba imian ba biang kata ka jinglong ka jingim kemut labiang oi kata kadai bandon tang bahaswa kata kanwan shwa ka jinget kanwan shwa ka jingyo sngo jengi bar kanwan shwa ka jinget ka basya ka dono jengi haswa jong kita ke barok ki perlok ki jinga ngangan ong ipida ka basai ka jinget ka jiara ka basngo ong ka ktin ka jongblei kadai jengai pi ban yo sngo sha ka jinget ka jonga jo pi ka jiara ka basngo om da ka bangiwan na giyeng kerstan om da ka bangi minut man le jing seng om da ka ba kumnu re ka jinget ka junga jo pi ka ja da ka basngo ka dai yengai pi ban yo snow shisha ye ka sur ka jongplay ka ba khot yengai pi su ka jing ka la ka bamut bat ka ban priang juskus bat pa ka dai yengai pi ban yo ka jim ka batmai ki prolok bi jinga sibon na pedang jingi kini kisi ki bom snow thu e ka ta sibon na pedang jonga bat jong pi bom snow thu e ka ta Wat snow biang, tang nagadao ko ba PP1 na gayeng kerstan. Wat snow biang tang ta jingle ke jong pi. Hatu pila pediang ni em Jesus hagadon ke jong pi. Menu pi pediang Jesus. Menu Jesu ukta ipi, menu mensim ku ukta ipi. Upen geduk sepang ka pop, sepang ka hok, sepang ka jing bisar. Menu pi yo snow shisha, ye ka sur ke jong blei, ye ka jing kta ke jong blei, ye ka jing khot ke jong blei. Ya kaban pediang Yesus, ya kaban kelak kemut ban pediang Yesus. Minumlah balong kita Kristen ke besya, ki perot besya tang nagadao ka bangiwan na kay Kristen. Kan mau gini. Wat snut hu bakalai kini perot besya. Boleh ke ketin ke jomblei pensio i, ke ketin ke jomblei ka ong. Ke jingit ke jiara besngo, bat habasngo ka dai ngi ban kelak kemut bat ban pediang Yesus. Bat abang ilek kum tang inyo ke jim ke bathamai indon ke jing thrang ke jing sliang balai kini kisi omdon ke jing thrang bat ke jing sliang balai baki ki khon Kristan ki bawan na ke jing Kristan kimdon ke jing thrang ke ban duai man la kisi man la mit man la step kimdon ke jing thrang ke ban pului ke tin ke jongplay kimdon ke jing thrang ke ban elap ye kerteng Jesus kimdon ke jing syampang ke tin ke jongplay kadao ko long ki prok besnga pagajing sngot ho jingi kalong la biang namar ngilong ki bru minut man jing seng namar ngilong kita gi bru ki ba wan na gayeng kerstan ada gi pat yo kita kajing kha asin aga jim ke janga mat ke jongpi larang gila don sha justus ki prok besnga kan mau kan don bagajing trang gajing sliang ban duai ban pulih kiten sebelah kan don bagajing trang gajing sliang ban ye keren bat kiwe chipang juskus kan don ba kata gajing terang gajing seliang ban ya lapro juskus gajim gajang ajupi
Bat nginom sngong hun tang ka ga bangidon. Rengi kwa bai ban le nam tau try. Pej ila ka jong jing im ki prolog bija. Wat sngo biang tang na daw ko ba piwan na Inggristan. Tang na daw ba lakha. La pun ya pi lagi Inggristan. La pun la khai ngai pi ka pop. Ka dei ngai pi ban ka lak mot ban pai Jesus Christ. Bangilong kita Kristan ka ba sisha. Bulan ko